Man ka sngi ka jingduwai ka jong ngi ka long, A Blei, ngam lah ban ïaleh pyrshah ïa une u Soitan. Ngam lah ban ïaleh pyrshah ïa kane ka jingpynshoi. A Trai, balei kine ki jingpynshoi ki hap ha nga? Haba nga thiah ruh nga jaw mat. Haba nga khih ruh nga jaw mat. Haba nga ïeng ruh nga jaw mat. Kata ka dei ka jingduwai ka jong ngi kaba man ka sngi. Hooid, ngi pynrit ha khmat ka jong U Blei man la ka minit. Ngi pynrit, ngi pynrit. Kata ka jingpynrit jong ngi, ngi haduh ba u Soitan un da ïoh shong kulai syndon. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka don artylli gospel bad kawei ka kitab. Ngan ïathuh ha kane ka por. Lada long kaba lah ngin sngewthuh ïa kane. Na ka gospel u Markos ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 25 haduh 27. Kumno U Jisu u ong. U Jisu te u la dumok, u da ong, wat jam me. To mih noh ruh na u. U daw mynsiem bymkhuid te da kaba u rah, da kaba ring kyrthat u ïa u, bad da kaba pyrta da ka ktien bajam u la mih noh na u. Baroh te ki la ïohsngew kyndit katban ïakylli paralok hi paralok. Ki da ong, kaei kane ka jinghikai bathymmai? Da ka bor u hukum wat kat ïa ki mynsiem bymkhuid ki ruh ki kohnguh. Nangta shuh shuh na ka gospel Lukas ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 17. Te kita ki hynñiew ngut, 70 ngut ki la wan phai pat da ka jingkmen, ki da ong, ko Trai, wat ki ksuid ruh ki la pyndem hapoh jong ngi ha ka kyrteng jong me. U te u la ong ha ki, nga ïohi u Soitan ba u hap kum ka leilieh na bneng. Ha khmih, nga la ai ka bor ha phi ïa kaban ïuh roit halor ki bseiñ bad ki ñianglar tham, bad halor ki bor baroh jong u nongshun. Bad ym don ei ei ruh kaban pynsniew ïa phi. Hynrei wat kmen ha kane ba ïa ki mynsiem na ka kitab pyndem hapoh jong pistol, hynrei sa kam pistol. To kmen namar ba la thoh ïa ka kyrteng jong ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 18. Shuh shuh ong kumne. Ïa kane te la leh bun sngi, hynrei u Paul haba u la sngew satia eh, u la phai dien bad u la ong haduh ksuid, nga hukum ïa me ha ka kyrteng U Jisu Khrist ban mih noh na ka, bad ha kata kajuh ka por u la mih noh u ksuid. Kata ka dei kaba donkam ïa ngi. Ngi dei ban dumok ïa u ksuid. Ym dei tang ba ngin shu pynrit. Ngin shu pynrit, ngin shu ïam, ngin shu jaw mat, hynrei ka ktien jong U Blei ka la hikai ïa ngi. Ngi dei ban dumok ha ka kyrteng jong U Jisu. Kumta mynsiem bymman un mih noh ha ka kyrteng jong U Jisu. Ym don ei ei. U Jisu u la hikai ban dumok bad ki synran ki la dumok. U Paul u la dumok, ki synran ki la dumok ïa u Soitan bad u Soitan u la mih noh na ki. Ki jingpang ki la ïehnoh ïa ki. Bunsien ka jingpang ym dei tang ba u ai U Blei, hynrei ba kham bunsien ka wan na u Soitan. Haba ngi sngewsih u pynsngewsih shuh shuh. Haba ngi sngewkmen u ai jingkmen haduh ban da klet ïa U Blei. Haba ngi duk u pynduk shuh. Haba ngi riewspah haduh ba ngi da klet ïa U Blei. Kata ka dei ka jinglong ïa u Soitan. Ka karkhana Soitan ong u la shna ïa ki 30 jait. U shna ïa ki jingsniew kiba 30 jait khnang ban pynjot, ban pynpra ïa ki longïing longsem. Kata ka dei. Hynrei U Trai U Jisu u la ai bor ha ki synran bad haduh ha ngi mynta u la ai bor ïa ngi ba ngin dumok ha ka kyrteng jong U Jisu, ki ksuid ruh kin mih noh.